Ka senjuk ki VDP jong ka West Kasil sene ka janmiet kala penlong da ka jingyai pahara bat pengon ya ka surok bypass na urkali ter jadu sopian na ka benta ban telakam ya ka jingkhu jingsuba jong ka ne ka surok bypass bat ka dong ka than hi baro ka wei ha ka jingya jurep lalap ba shibun ki brio ki ba site kali ha ki rut surok ya ka bala khang persha ban site kali ha silenter ka ni ka surok bypass lalap ru babun na ki bai ba ki ba wan kila ya di ya ki jingdi penbuat bat bret pathar ya ki bilor bat plastik ha ka ni ka surok kani ka jingle jongki kala pensniu dur bat pensieru ya kaya yang jongki pai ba khamtam ki khna kan thai namar ba bun ki ba shongi di kyat harut jong ka surok kumta na kalyang jong ka VDP lengbau Jones Katri ba Liverpool John Khatbnai kalama ha ba nangni shakmat on omsha shu bat cycli bat ban shongdi kyat lane ban le kinu kinu ki kam snio hasil ter jong kani ka surok bypass mentara sini habangi le yakni ka patrolling yakni ka surok bypass kabangi la sedang nadu nang thina urkali bat penkut hang te sopian nilalap sibun ki giba ki pajba ki le ya ki kam hakani ka surok awi kumban ongno kinong sat kali pathar hakaba man la ki snong kilamana bat maham ba umbet bat omsha yaki ba kinwan penlong jakasat kali hakani ka surok katu kadi gawi kabangi lap menne bat sakawi ke kabangi lap kalong ba sibun nagi pajba ki bawan hang ni kiwan dakaba kiwan bandi yadi yagi jingdi penbuat kiwan yaga jing pensobha yakitu jingdi ba penbuat te kani kadi kawi kabenta ka penijili ba habang ipet namar pi nang ni ladang iyat yakani ka surok bypass nadu nang te syadu syati ngilap ba kani kadi kata surok ka ba teng-teng haba wania ki khna kanthei kam snganshu namar bali ibun kinong di kinong yadi ha ki surok ti nagaliang jo VDP sini kani kadi ka sngi bat kadi ka sin ka baningkong ka bangilay le lang nila maham nila pensutu yaki banang ni sakmat ombit shu bat kamdei bangi ne that burom ya ka dong ka than la jong ti lada nang ni sakmat ngin sa penlong biang yaki patrolling ka jo ka VDP sini bat lada ngilap yaki nang ni sakmat ngimban se bangi ha ban simkam yaki banle yaki ka badon kam na ka bata ban tela kam yakani ka jingjele jong ini ki jingpen jaklia hakani ka surok bypass kabangi ngilap mentara singi ti nang ni sakmat sim yakani message sim kani khubor bagadi ka jing maham ba ombet daliliru banwan banle yaki kam jabo ban penjabo yakani ka lenti ya ka surok namar ba ladangi nakaliang jo ka VDP sini ngilap on don jing mapsyo ti tang kini kikitin ba hendiat nakaliang ka VDP sini kai hublei ya baro ki pajba jong kadong berkathan watlah hapdeng jong COVID-19 ai bublei traingan rat unang sumar suker bangin laj nagi jingpang ki stop